La kren u Badeng Samlin, kine ki rangbah ki la dep kren. Khamtam eh u Badeng Samlin uba la long u MLA jong phi 5 snem. Kaba nga i shoh bieit shisha ka long, katto tylli ki jaka kaba nga leit ban canvass election. Ka surok ka jinghun kaba la palat. Haduh ba hapoh mynsiem nga bishni, une u briew u long minister tang 2 snem shiteng. U kham lah ma u ban ïa u Maduh Prestone. Te nga ong kane ka kam kumno kein. Kumno kein kumne. Ïaid sha ka mon ruh tip top. Sha ka diang ruh tip top. Sha tei ruh tip top. Sha the ruh tip top. Naei phin ïoh kum une u briew? Naei ngin ïoh? Mynta pat ha ka 10 tarik ngi hap ban renew. Ngi hap ban renew. Namar ba ngi ki MLA kut tang 5-5 snem. Kumba ong mano ruh mynne, ka expiry date ka don. Ngi hap ban renew. Ngi hap ban renew. Te kaba nga mut ban ong ha kane ka por ïa ki nongkyrshan ba ïeit bad ïa ki bym kyrshan ruh kiba wan sngap syiar sngewbha. Nga kwah ban ong ïa phi tang kawei. Ban tuid ki skim haduh katne, lymda dei ba u briew uba nang ban pynïadei bad ka team ka jong u hangtei secretariat, kaba mut lehnohei. Ym poi shano shano ruh. Te mynta ngan ïathuh ïa phi, hadien jong ka 2 tarik u bnai March ba ngi la ïathaw sorkar, lada phi peit bha ka team NPP ka dei kajuh. Kiba shong ha shuki ruh ki dei kijuh. Ngi kham bun pynban mynta ngi don phra ngut ki minister. Tang na ka liang ka NPP ka jong ngi. Kaba mut une uba long u khun khadduh, phra ngut ki minister, kumba 25 tylli ki department, ka la don lypa ka kti une. 25 tylli ki department. Lada 25 tylli ka department la bat lypa u Bah Deng Samlin, lada uta u Nongsohïong u pynrem ïa u, kaba mut u Nongsohïong u dei u bieit. Dang ata. Ym don lynti shuh da kumwei pat. Namar kane ka dei ka kabuk siar kaba ym don mano mano na ki 60 tylli ki constituency, dei tang ma phi uba ïoh ïa kane ka kabuk siar. Te nga khot ïa ki paralok baroh ki bym kyrshan ïa ka party NPP. Kynnoh kato ka draw dur bula. Kynnoh kato ka jingkynthah ka jingkynnoh 30 jait 30 skit. Namar ba kumba nga la ong teng, u shabi uba heh tam jong ka secretariat ka shong ha u Conrad bad u Prestone. Tang kata kaba nga kwah ban ong ïa phi. Hynrei lada phi pynjop ïa kiwei pat, hadien jong ka 13 tarik kaei kaban jia? Tang ban pynïadei paralok shuwa bym por shi snem. Tang ban ïadei paralok. Phi wan sha kamra u Bah Duh Prestone, ngan ai sha kein tang ba nga da peit tad ïa ka dur ka dar. Phi wan ha kaba ar ruh ngan leh hi kumta, 10 sien kumta, 100 sien kumta, ha ka 101 sien nga lah ban ai tnok. Hynrei ïa une pat de, uba naduh u 2018, ngi ïatrei lang, ngi ïa jingmut lang, bad ruh ngi ïa saiñdur lang, na ka bynta ka roi ka par jong ka jylla Meghalaya jong ngi, u tang shu wan hadien ka 13 tarik, kaei phi kwah ngan kylli ma nga. Mih nangne da ka mynsiem kaba skhem bad kaba shlur. Khublei ïa phi shi hajar nguh.